Ka jingwan hap u phriar ryngkat u slap bad eriong ha ka 14 tarik Ïaïong 2025 ha Laskeiñ C&RD Block, West Jaintia Hills District, ka la wanrah ka jingjulor kaba jur ïa ki ïing bad ki mar rep ha katei ka thaiñ. La sakhi ba ki tnum ïing ki la shah lied bad pei thliew ba shah ksam ha u phriar, haduh ba ki tiar ki tar ba don hapoh ïing ruh ki la pra saphret nangta, ki lum ki madan ki la lieh thah lut bad ki jingthung jingtep ki la shah lynshop. Ki shnong ba shah ktah kynthup ka Ïongkynsur, Maitdeiñ, ka Bhaiñ, Thadsning, Lum Muriap, Thadbamon, Musiaw, Umsalang, Latimphu, Mubandu bad kiwei kiwei de. Oh no. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki mar bam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki mar bam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.